U MLA ka South Shillong constituency U Bah Sanbor Shullai hak video ka bala Saphriang stet hakirin san social media labanyo ibaw ni nong mikmat ushatmen batle sngewbha nakbenta ka puja kumban pujkan mau U Bah Sanbor Shullai ula job nakaseng BJP kata nadu usnem arjar khatpra bat usnem arjar pulai napo ka South Shillong constituency